Umlongin senguthu ya kesur ke jumblay kawan nikong wat ke bakong san kalong pan senguthu ya kesur jongno don kaman ya jan ladang ya kenduk nikong ya une ke parlok haswa bangin ya long parlok nyim parla antip ya kesur jong une kata kaban ya long parlok kan long umno kesur tat hadu endang ila ya kren ya khana in satip ya kesur jong ita kalong kumno pat ngila ban senguthu ya kesur jong ita endang ila ya long parlok katuk ni Sumudur, ada pilit nikong hakono kono, kajaka ke bapi pule, kajaka ke bapi tray, lane kijaka ke bapi training, hakata kajaka, pisdang banya, kenduk perlok thamai, bano, pisdang nikong nakaba, yakli kerteng, adin nanta, sakiwi kiwide, reh kasngi ke babot, ita iba pia kenduk menin kasngi, ikot yapi daga kerteng, kadang syam jing yapi bantip manu bakot yapi. Namar pim yu iya ita iba khot epi bat pim parla man bat ya kasur juk ita iperlok thamai kani kalong kumju ha ka jinga de juk pi bat ublay hatu hadu kanu ngidon ka jinga jan bat ublay hadu kanu ngidon kata ka jinga kran khakha deng jungi bat ublay kata kalong ha ka jing duai ane yo bangi duai kapat chi kapat ban chi pan no ublay klam da ngap ane klam da ngap thu sur jung ublay kalong kumno lada ngindon ke jing yakran berbelai hakapor bangi duai da kaba ngindon ke jing puson yaktin ke jung belai ha ke jing jarjar ke danut ke jungi kumno ngin la bantip bat snau thu ya kasor ke jung belai kabakran hani lengba ki jing tho bkhoj hakini kisngi hi bamanta ublai ukhot ni kong yangi da kasor jongno re jongno hadin kata undang yang peteng ban khot ban kren ru hani lada iwan bat ngap ya kasor ke jung Balai uhab dan kamban khot dak sur jongor jongor udam kamban khot dak sur jongor jongor namar nang banyarap yang ngi ban snuthu bakane ka sur kawan no blai hapi stang ka baren ka kitab ban kong jong Samuel nang itu lupa kalau nong ka balai kit khot ka basau hadu khat sau ublai khot yu Samuel hadu laisen Henry Samuel ompat itu yu utrai ban ya ketien utrai ompat syam tanpau hu namar kata daileng bau Eli ba ula pathai u Samuel u om kile thia ada u khot ya pi pin ong kumni to kren ko trai na ba u shakri jong pi usngap kane kanye jia kumju hangi ladangi usngau ya ka jing khot ko trai rei ngim shashkor par ngim tip hakano ko kom ban sedang mat shashkor namar ngim tip tikna la ka dei ka sur ka jong blai ne kam dei yo ka dei ka bawan na ki jingmu perkhan Rei laradon pakran lani bakhot yangi banwan ya slok lang haki jing le niam ban shim mata haki jing seng ban shim mata haki jing lam jing seng ban shim mata haki jing ai jikran haki jaka ban long jing seng ni ban lek puli runiam ban kupta terter ladang ngap ban ni pediang ya kata ka jing khot jongno kata ka dei jing ngap ya ka jing khot ka ban kong jong blai bandai hakani kapor ngin sala penyakran cisu ban blai namar ngilapli ya kajinya keren jongi berublai haka jutang ka bathmai ujisu ulai ka bor haki sanran jongu man penpreng ya ka kubor ban ya kijing kai bau ulai kata kamot ka ketin ne kata ka kom keren ke jong uhi nadangis ngap ya kine ki kintin kamot ngilas motho ya ka sur ke jong u kalong kumno ka nuksa ada uparamarjan jompi ule percaya pi bau isi pi paramarjan kamot tu ki ba pia kenduk haki jaka ki ba pitrai tu ki ba pia kenduk haki jaka ki ba pipuli ni kino ki ba pia kenduk kha hakino hikam pim long ubreu uba ai kaliang ne ban pai kaliang ya kata ka jing sneu jongki namar pi osngau ya kasur jong jisu ka ba ong leng ba ka gospel Matius nong pasan kadi khot ka balai pukandai adu sau pra ujisu uhikai ban yesha nong ban kia kuput ban ij yakinung shun ban duai na ka benta jongki kadi khot ka balai pukandai ka ong ada unu thap pi na ka ngap kamon tu persha hu saya ka wei pat ka ngap anu bala anda enta tang kitu kinong bot janai jong mar ki osnyau ya kane ka sur jong blai ka ba gran haki tementa Yos ngau ya kane kasur hatong ni sotu na am ba kadai kasur ke jong blai oj ni sotu na mar u im lang bangi ulai ya la katen ha kane ka slap thai ar jas na menchua te belingin keli kasur jong blai kalong kuno hatong ni pan yos ngau ya kan jingi kai bal ai pateng daki apostol
taka jingbut juki yaki gospel bat kil ai pateng ban penpreng yakan ya gospel hakinong but om tang hakilang dok kil nyam bakinong yalam balang handrei jar ubah ayo ya baptisma kidon ya kabor ban pensgau ya kasur ke jong blai ne ban pensgau tho ya kasur ke jong blai hakitu ki bompa yo sngau ya kasur ke jong blai ni hakitu ki bala yo sngau handrei kempat sau tho bakadai kasur ke jong blai nama umun sibukoi ubah kilayo hak baptisma se patrikam haki nama umun sim utrikam takum kabor jeng sau tho juki ban petisha kakum na ka bible bakinong bon jong u kila masau tho ya kasur ke jong utrai balong ukan radingi Rangi petnya ke gospel kekum yo ones kalau nong bashpau ke dekor kapalai haduk sau kilang brot kesngap ya ketin jong u habau khot ya la kilang brot ya kerteng bat u ya lam ya ki shabar enda u ya lam shabar ya la ki jong u ya khmat joki bat kilang brot ki bodi u namar kis nong tho ya kasur jong Rai balai ngo ongba hakini kesni ki ba manta u blai khot ningkong yangi ta kasur jong no kedai namar ula ai ka bor pateng pat ngidei man sngo thu ba ngi ki balong ki dong boju i don ka kamram ban le ai da phim pat le ai man ta na khot ya phi ban snap ba cha skor no ya kan ka sur ka jung blei ka ba kran ha phi man ta na te phi don ka ai ba phi os nyau hala ka donut ka jong phi bat le ya kata ha ka buram jung blei namar udon kami phi kabrib ya lagi kemat berperkat kam syamlat satya kane kam kadai kam ban pendan burom yu blei sedang not ban sengap ya kane kesur